ngapdiang so bhai phi baroh ke parlok be be ke Parabangeit ba peit ning ba kan ke YouTube channel sha kan ke Bible Study jang ka Balang Presbyterian Mawroh kan ke janmiet ka baminta tika phang ka bangi ne kren halor kan ka janmiet ka baminta ja kan ka Bible Study ka long sha phang ka Dohnud ka LWET but basngeusi ti shwab ngi ne pusan ya kan ne ka topic ni ka binta tung ne le lang khama jong blei ha ke jing duai kok pa ji wa benengi wan khama jong me ko try kan ga janmiet ban ai ngo ban ya ro ban pan buram ka kerteng ka bem ka baram bor ka jong me ko try na benta ke jing iet ke jing isin e ke jong me i duai kan ka por ka bamenta ko try habangin yo ban ya pusan nam ban ya mer jong mot ba ka Ktien ka jong me kan ga janmiet to ai bo min sim bo khoi u jong me un yo jaka ki Dohnud ke jangi bo un kren un pen sngo un pen plate ki khmat ke jangi un pen plate ki jumut chapar khat ke jangi bangi nyo I ya ki baburi ki ba e ki bangi mla ban sngo tho ban shampang menno ende kan ka janmiet ka bamenta ko try ngi nyo I bangin tep ka jing shisha to ai bangi nyo sngo ko sur ke jong me ko try to ai bangi ngin pedyang ya Ktien ke jong me ko bawan ka shakri ke jong me kini baroh apan kita uji su nang pen emu jangi minta ba babam jikot ru amen kani ka Dohnud ka LWET bat basngeusi ngin shem na ka Ktien ka jong U Blei na ka sam ka jong U David ka bangi la ban shem na ka sam ka basan phuwei ka de khot ka ba khat nyo hang ni ka Ktien ka jong U Blei ka kren ki jingknya ki jong U Blei ki long ka Mynsiem ka LWET ka Dohnud ka LWET bat basngeusi a U Blei men om iben hakani ka janmiet ka baminta ngokwa bangin ya pusan ya kan ka benta na ka Ktien ka jong U Blei ko ki khon kristan ngi klet no ya ta ka jing khot ka jong U Blei yangi sa ta ka jing long khot sa ka jing long sngur sa ka jing long hok ko ba U Blei hi ulong bu khot u basngur bat u ba hok ka ba kham sngosi menta kini ki por nyo I ba wat habangi le ka pop lani wat haya ka pop ru ngim song thu shu ba ka dei ka pop lani ngim tip shu bangi la le ya ka pop bat kan ni ka wan ra ya ka jing so si kham tam e ya U Blei ba khot U Blei ba khot ingi ban long ki ba khot hakani ka janmiet ka ba menta akwa ban ya lam ki jumut ki je prakhat ka jangi lang baroh ya kini ki santali ki jat Dohnud ki ba manga ba ma phi ngi don ha ka jing em ka jangi ka ba bun sin ngia pen ya ka jing em ka jing long khot ka jangi bat ya kata ka pop ka ba ning kong ka Dohnud ka ba mutlop lan ni ka stubborn heart kan ni ka Dohnud ka ba mutlop ka ba ngi don ko ki khon ki jong U Blei ka pen tap ma la no yangi bangin yo I ya ka pop ka basno ka badon hapo ka jing em ka jangi la ong ba kan ni ka Dohnud ka ba mutlop ka long ka ba kumno kan ni ka Dohnud ka kwa tang ya ka ban penhon ya kita ki jing kwa jong la die ka tip e ka bangi ngi le ka long ka ba pop he ngim kwa ban kita ki pop ngim kwa ban lat no na kita ki pop namar balai bangi dang kwa banyai beteng banyai le ya kata ka pop kanang ba penhun ya ka jing kwa ka do ka jongi kata di ka Dohnud ka ba mutlop ka ba ar ka Dohnud ka bangi ngi don ka long ka Dohnud ka bam Khein snep lani ka reckless heart ngi ong ka Dohnud ka bam sut nyo ke ngi tep ba ka di ka ba pop ning sut nyo pat ba ka di ka pop ka bangi ngi le ka jing em ka jongi kan ni ka jat Dohnud kam kwa ban shim ka jing kit kli halade ya ka ta ka pop ka bangi ngi le bat em kwa ban kala ka bamut ka ta ka di ka Dohnud ka jat Dohnud ka ba ar ka bangi ngi don ka Dohnud ka ba Khein snep nani ka reckless heart bat ka balai ka Dohnud ka bangi ngi ai don ha ka jing em ka jongi ba mal na ka si ka long ka Dohnud ka ba ya le persha ne ka rebellious heart bat ka ni bun sien ka ni ka jat Dohnud ka le kumno ka ni ka rebellious heart ka le persha bat ka thau de kinya ki baharu kom ki ai daw ba ki e ka ba ki le kam de ka pop de ka hok pen ban I kan ni ka jat Dohnud ngi I bun sien kini ki khna ka ba mentala ni ki temen la ni manu ngi ong ba em kam de ka pop
ding isat khot ya kata ke pop ke bangi ngile bat ngimla ban pediang bai ke bangi ngile ke de ke pop kata ke de ke balai kata ke jat Dohnud ke balong ke bayale persya nani ke rebellious heart ke Dohnud ke basau ke bangi ngidon kom ki khon ki jong U Blei kalau ke Dohnud ke basarong dan ni a prideful heart ke Dohnud ke basarong ke basngau meng ke Dohnud ke basngau krau ke Dohnud ke basngau he ba kwa ban pendem hang no ru li kwa ban pendem kata ke jing shisha ba ke de ke pop ru kwa ban pendem kita baki le bakla kita baki don ke jing bakla ke jing em ke jong ki Henry kimla ban pediang ya kata ke jing bakla de ki sngo bet baki biang nedong shedong ha ke jing em ke jong ki ba ke Dohnud ke basan kalau ke Dohnud ke bamtep dan ni ignorant heart bun sin ngile ke pop nding im so thu bat ngim tep bangile ya ke pop kani ke jat Dohnud ke bangi ngidon ke penlong ngi ke ban yai le bet ban yai beteng ban yai le ya kita ke pop kata ke pop kalau long kum kata ke habit ni ke jinglong ke jongi bangi yai le kita ha ke jing em ke jongi ke baman la kasi ti kini ki santeli ki jat Dohnud ki bangi ngidon ki long mar persya ya kata ke mon ke jong U Blei kwa lani sngewbha yang hi bandon ya kani ke jat Dohnud don na pedeng jong ru ki ba don lot yakin ki baroh santeli ki jat Dohnud ke jing em ke jongi ki don ki badan tang ar teli ki jat ki don ki badan tang lai teli ki jat ni to ai kani ke jan me ke ba mentang in yet in pusan ya la dia ke ba kumno kata ka jat Dohnud ke don hapo jongi ha ke ba U Blei kalau ke ba U Blei ru ba un kran un wan syong ke Dohnud ke jongi kalau ke ba ru yangi bangin kala ke bemut tingin ya pet ban ngin ya phai biang kum ban bas dang meneng ngala ong bangin ya puson ya kata ke Dohnud ke LWET bat ke basosi tike kani ke Dohnud ke LWET bat ke basngosi kani ke jat Dohnud ke long mar persya bat kitu kisantli ke jat Dohnud ke bangangala keren menen na bas dang bat kani ke Dohnud ke ba LWET lani ke basngosi kalau ke jat Dohnud ke ba pendret ya la dia ke ba pendem ya la dia kadai ke jat Dohnud ke ba sosi ke ba yam na ke bentak kita ke jingle palat dan dia bentak kita ke pop ke ba ngi le kumbala ong menen na basdang ba ke Dohnud ke LWET bat ke basngosi ngiu i ha ke jinglong ke jong U David ba udon ha ke sam ke basan phowe kani ke sam ke basan phowe kumbang ngila tip bala tho hi da U David hi ketika jing ruai ke jong U David ben pe kani ke sam ke ba sam phuwe pniu i ang tu ba ke dei ke jing duai ke jong U David U duai ba U nyo ya ke jing map ke jong U na kata ke pop ke ba U la le persya ya U Blei U ba em U ba khot U jong U ba U manye barhabangi pet ya kani ke sam ke ba san phuwe ngin don ke jing perkhat ngin perkhat bo ke ba U David U la le bo haban pan map ya kata ke pop bo la le na U Blei pin pet na po ka kitab ka ba ar ki Samuel le no ka ba kha we ba ka ba khat ar hong tu phinyo i ya kata ka ji thu khana ka jo U David kum no bu la le pop persya U Blei da ka ba uklim ya ka bat shaba ba ka lenong ka ba khat ar phinyo i ba kum no Nathan wan ba useng persya ya U David ya kata ke pop ke ba U la le hang ni ngin yo i haka kitab ko ba ar ke Samuel kal nong ka bakhat ar phinyo i hang tu bo Nathan wan Ukraine yo David ong yo David kum no usneng persya yo David ong ko David ke ke ba me le kalong persya ka mon ka jong U Blei me la le ka pop bat U Blei usngau si ya kata ke jingle ke jong me bat hang ta U David u kan det ben riu wang shisha bleng nga le ke bam de kama jong U Blei but U David don shud ki we kentien bon ong ri ti tang ka we ka kentien ka wang kum no pin i ha ka nong ka bakhat ar ha ka ba ar ke Samuel ka khot ka bakhat lai pin U David ong kum no wang nga la le pop ya utrai jonga U David u so thu bo la le pop ti ke kata ka pop ni na pet mo ke kata ka pop aga kentien Greek hamarsha
Komod missing the mark. Lani kabam kot syakata katong. Kum kanuksa. Unong set kenam. Haba usiat ketika target. Kajing temu kajang u kalong un pendai tu target. But hakaktien Hebrew. Yaka kentien pop. La tip lani la batai. Baka jingken riak no na kamon kajang U Blei. Lani deviation from the will of God. Kajingken riak no na kamon kajang U Blei. Kum kanuk samo filak benui. Yu Adam baka em. Kum no kilakan riak no na kamon kajang U Blei. Baka along ke pop U Blei la sosi ketang ya kata kajing le kajang ki. Kum joru haka jinget kajang ki Kristan. Bon sien. Ngimla ban poi syakata katong syakata kajing khot kabala khot yangi ban em kajing em ko bakhuan ko basngor kajing em ko bambet ko pop ko bam sno ko pop lan ngim mon hiru ban le ya kata ko pop bun sin ngi mes ya takamak lan ni bun sin ngi lat no na kata katong kabala bu hakamat jongi ban ngi ya lat no na kata kamon ko bakhuat kajang U Blei ti kumno u David usngotho bau la liap pop. U David usau tu pula liap pop namar babelai. Mau la ken riak no. Na kamon ka bakuat bat ka bekentang kajang U Blei. U Nathan ong no wan u David mala liap pop. Hang tak u kendet benriu David ong. La ken riak na kamon ka bakuat kajang U Blei. Du la pen Khein adu lai teliki pop. Kita kalong ka pop pa penyap. Kapop ba ulak klem, bat kapop kajing kuak kajong u, ya kat tengah kajong paramarjan kajong u. Pinyu i kisipau kom, haga kitab kajong Exodus, kalau nong kaba arpo ka dekat ka beningkong, hadu kat nyo, hang tu wen pulia pinyu i kita kisipau kom kajong U Blei, ubau ai, hapo jangi. Ti u David usungo tu bat sungo si ialah kapop ba ulak le. Bat kan ni kalau penong ya u David ba sungo si ketang, ba pat ka Dohnud. Namar ki pop ki jang u. Uyo i bayala dia ulang pop ubakrau tam. Uyo i la dia ulang pop ubakrau bo tu U Blei bo u mani ulang ubakhuat. Uyo i kata ka pop. Ba kata ka pensosi ya u David. Bat usu tu bo udan kam ya kata ka jing map na U Blei ya kita ki pop ki ba u ulale. Tidak kan nupat kata ka lenti ke ba u David onyo map ya kita ki pop ki ba ula le pinyo i hakasam ka basan phuwe ka khot ka bakhat nyo hang tu ong kum no u David u tho ong kum no badi tang ka Dohnud ka LWET bas ngosi ka belong tang ka jingknya hakamat ka jong U Blei but U Blei on om i ben ya kum kata ka Dohnud ka ba u David u don ka Dohnud ka LWET pat ka bas ngosi kum juru yangi habangila le pop ke ipa kalat kadon kalat kalong bangin net ak maju Blei do ko Dohnud ke bapat ke bapra do ko Dohnud ke bas ngosi ban pinret yala dia ak maju Blei ban ong batrai ngala lepop syem nga bat ada phile kumta U Blei Un om kentat namara ke Dohnud ke bapat ke bapra phile ak maju un pediang sngewbha phi bat un map e ki pop ki jang phi tingin pet hakani ka benta ka bamenta kani ka Dohnud ka LWET lan dia ka basngosi ka ba u David u don kaya lam ya u David syakata ka lenti jong ka jing map ya ki pop ka jong u kaya lam ya u David syakata ka jing pen khia na kita ki jingmut seperkhat ki pa khia ki basngosi ki jong u kani ka Dohnud ka LWET bat ka basngosi kaya lam ya ka jing em ka jong u David syakata ka jing yat bet yat renti jong ka jing em ka jong u ya ka lenti yat ka jong u bakan ni ka Dohnud ka LWET bat ka basngosi kawan rai ka Jingkyrkhu ha ka jing em ka jong u David kawan rai ka jingsuk kawan rai ka jingkmen ha ka jing em ka jong u ngene pet ya lai tli ki benta jong ka ni ka Dohnud ka LWET la dangi don ya ka ni ka Dohnud ka LWET ngila ka beningkong ban sngo thu bat pediang ya ka pop bangi la le ha ka counseling ngi si ong ka self awareness la ni ngi so thu ela di bangi la le pop
ngi so thu bangi don ka jing duna la ngi so thu bangi don kam ya ka counseling ha ka jing em ka jing ban ya rap ya ka ki jing ki bangi ngi ya ling ba ka jing em ka jongi u David ru ha bo wan u Nathan ban thu yo u bu la le pop la sneng u David bu la le pop persha u Blei u David ru don kata ka self awareness u thu u yet ya la dia tau so thu ong pleng la le pop shisha yo Blei but u ong gitu ke Ktien ngala le pop ya u try mangir kum jung in yet ya la dia I don em kata ka self awareness I don em kata ka jing so thu ya la dia bangi la le ya kan ni ka pop u David sem la don tang kata ka jing so thu ndai ke ka ba u don ru u la shem kata ka jing ket clear hala dia ya kata ka pop ba u la le ha counseling I ong ba ya kini ngi ong ki owning responsible actions la ningi kam kan ti ngi shem ka jing ket clear hala dia ya ke bangi ngi la le ha ka jing em ka jangi le sing la le ki ban pen so si ki wei ngi shem hala dia ka jing ket clear oh ngade manga pleng ba pen so si e tai palok la ngi don kanu ka jing ja ka jing em ka jangi yet ya la dia ngau pleng ngadunang ni ngalong ko bri ko bedombien ngalong ko bri ko klot kli ngalong ko bri ko ba shu labet oh ngadon kini ke jing duna ba ki so thu e kata ba kila ban ya le ban pen ba ya ka jing em u David rukum ju u don ni ka Dohnud ka LWET ka ba so si kata ka Dohnud ka pen so thu ho u oh ngalong ko bri u ba duna ngalong u bri u ba ngapan shem halade ka jing ket kli kan ka pop ka bangang ala le ngade ban pen bet ya la ka jong ka jing em ka ban day ka kum ka mon ka ba khot ka jong u Blei ka long ka jing pen kan mau ru yang I we pi we kan ni ka chan miet bangi ngin te ban don ya kata ka self observation dan ni ki introspection ni ki si mo mentang la ya bun kam pelat bat la kan ni ka don kan ni ka lockdown ru ende ki bun kam ban ya pe ki YouTube channel ki bun kam ban ne ki we ki kam ki yeng ki sam ki jongi ngim don por ban pet ban khmi ya la dia hang no ngi don ke ka bangi ngi la le let's say ki jing de ki jongi ko long ko ba pen so si u Blei la ne ka pen jingai kata ka jinga de ki jongi ba u Blei ni de ban don ne kata ko bolong u David u khmi ya la dia shem kan no yu u shem la sa he ya la dia ru ba Nathan nga kham le pop u shem la kan no ki we kata ka pop ko ba u la le nde u shem hala dia u pet ya la dia o pleng ngalong u breu ba pop kum ju yang nga ba de phiru kan ka don kam bangin pet yen khmi ngin yet ya la dia hang no ngi don ya kata ka jinga de ka jongi bat u Blei hang no ngi don ya kata ka jing em ka jing no Kristan ka ba khot ka ba sungur ka jongi ka benta ka ba ar ngi hap kin ban le ya kata u David pinyo em u David shem la shong ha jo u so thu be ki pop ku la le u rwai ru hak to ka sam ka jong u ka ba san phuai bu ong kum no to sat anga atrai na ki pop ki jonga baroh bat tu pen khot yanga na ka pop ki jonga kan ni ka pen I mo David u so thu e ki jing long pop ki jong u bat shem la shong tang tu ha jo re u yeng u nga de ben ne haka counseling is on taking actions la ni ngi de ben ne ya kata ka jing bakla ni ka jing duna ka bedon ha ka jing em ka jongi ke ko ba u David u la le take actions u le kum no da ka ba u phla ken ye ki pop ka jong u khama jong u Blei phin yu I ha ka de khot ka balai jong ka ni ka kitab sam ka ba san phuai phin yu yang tu na banga phla ya la ki jing palat bat ka pop jonga ka don ha khama jonga hala ka si ye mu David u phla shem la shong ong okay ngala le bakla ngan shong ang ne khublei shubon Nathan ba ma pen so thu nga de em u David u shem u yat u jam shakmat ka sin jam ka baning kong bu shem ka long ba u let ban dama khma jong Blei ban phla ya ki pop ki ba u la le kum ju ru mo phin da ban mudur yu David ka po bu phla yu Blei ta ka jing de ka jong u bat u Blei phin na ban ring mudur kom balong ki counseling sessions ki jong I mo kini ki clients ki one bara ke bi ki phliu ki kren ki thu ki ta ki jing ka Ktien counseling ong ki vent out na ne ki phliu lot ki pen ni lot ya kata ka jing so ka ba ki don ka jing dom ka jing bitar ka jing so si ki pen ni dot kum ju u David ru fina wan mudur bu David u le khama jong Blei u counselor jong u le ban phliu lot e kita
kijing kita kijing sngosi kijing pangka Dohnud ka ba ula le se u debet habo perkhat kata ko pop nang shu ban thia ban dam men miet ru kom balong ki klein sru ki wan ki ong ba ngim la ban yo thia yo dam ma kijing ban kijing sngosi kijing ban kijing mo perkhat ki ba khia kum jo e nga ba dia phiru na don ko no ko pop ka ba ngi le ka ba re ka ba yo i ka ba ret ka ba khrau am le let akma jong blei patep bo yo i lot engi le ban van out na ni pen mi lot ye kata ka bangi don hapo bangin IT lot dia bangin yo ma de kata ka jing map ni ki pop ka jangi ngan ong ye phi akan ka jen miet ka bamenta bon ngi ki bri ki kristan ngim yo e ka jing im ka ba kamen ngim yo e ka jing im ka ba suk ha u kres jisu ba ai ngi ba kular ban ai ngi na ma ba balei ngi don ye ka ni ka pop hangi Wat ladang isu thuốc bangi don kini ka pop ru ndai ngim nuot ban chim ka sin jam one step ahead bangin ne khama jong blei ngin plai ka pop ka bangi ngi la le nam ban ladang gi plai ka pop ka jongi u blei un pin sting ki jong bu perkhat u blei un pin kemen ngi u blei un ai ka jing sok hangi u david ru yo mat ya ka bakum ka ta ka jing em ha ka jing em ka jong u hadien bu la de pla ya ki pop ki jong u ba ka Dohnud ka LWET bat ka basngosi kawan long kum no ka bakalai ka Dohnud ka LWET ba baksosi kawan ra ya ka jinga kloi ban kala ka bomot pm u david sim lakut tang ba u plai ki pop tang ba u so thui ki pop ndu ong kum no ha ka de khot ka ba shipo ja ka ka sam ka ba san phuwei u ong kum no david to pen long ka Dohnud ka ba thamai ha po janga a u blei bat tu pen thamai ya ka Mynsiem ka ba bet hapo janga yem upane ka jing thamai ka jing yem ka jang kam sham la ko counseling ka jang ru ni pet bai ki clients ki ba kum no ki wan ka jing thumu bakin pen kalai ka jing yem dan ni ki shwan tang ban shia thu ka jing ka jing angnot ka jongi ki counselor ka long ba ngin yarap yu tu klai nu jongi bo unyo ka jing yem ka ba thamai ngi penan kam ka counseling ka jongi contain growth lan ka jing san ka jing em ko jong ka jing san ka bokum no ka jing san ka ben thamai ka jing em ko jong ya ki jing mo chapar khat ka jong bai ka ek bal arong long men shwa unum shong shu ong to inde un mi nang to un long u jing thau u ba thamai ki counselor ngi don ya ka ta ka jing thumu bangin wan rai ka growth lan ka jing san ka jing thamai ha no klain u ba wan hangi ban ai ki counseling kum juru david u le ya khamat jong blei udon ka wei ka jing ang not ka long bo blei un thau thamai ka jing em ka jong u blei un pen thamai ka jing em ka jong kwa bun chi em sa ha ju bon nangi ngai I bon bangla yo ban le counseling bangi don kata ka guilty of sin ni long guilty la ni don ka jing pen rem kata ka pop ni shong sa ngi em sa kata ka jing pen rem ke ka bangi ngi la le ngem kwa ban yeng nang tu ngem kwa bangin long ki bre ka thamai ba kata kawan rai ke jing ngi banyarap ekom kita ki brio kum juru blei un banyarap yangi ladangi dan hakum kata bangim ngim kloi banet khama chung uda ka jing ang nu da ka jing thrang bo un pen thamai ka jing em ka jongi ngin yo ina ka jing em ka jong david ka Dohnud ka LWET ka Dohnud ka basngosi ka pelong yo bo kwa ya kan ni ka jing em ka bathamai bo nang san ne ka jing em ka jong bo nang ya ta ka lenti ka ba khot ko bo blei jong u long u ba khot ka ban sa tu ka jing te ka jing khom jing ka pop ka jing khia ka jing mut ka jing pakhat jong u ha bo un pakhat ya ta ka pop ka ta ka jing ba mi thia yo dem ka jong ka ban em hang tu ba ka pop kan te kan khom yo kan te kan khom u ka jing sngosi ka jing diao bonangi ki bring long depress mo ngi dan kata ka jing sosi ha ka jing em ka jongi ka jing thang ha ka jing long kristan ka jongi namal ba kumno namal ba yem let akhma jong blei da ka Dohnud ka ba plewang bat plai pop ka jongi bat ngem dan ru ka ta ka jing angnut ba u blei un pen thamai ya ka jing em ka jongi ta ka daw ngi em sa ka jing te ka jing khom ka jang ka pop u david ken u long luksa u bana benta jongi ken u ba kong san tam bo kwa bo blei un plat ya kata ka jing te jing khum jang ka pop na ka jing em ka jang bo nong u bre ba thamai ha ka jing em ka jang yin pet pat sa ka we ka benta ke ek ba mi na kata ka Dohnud ka LWET bat sngosi bangi ong ka Dohnud ka LWET bat sngosi pinyo I ya ka dur jang ta ka Dohnud ka balong pa shuyam ben ka bodon ha ka jing sngosi bet re ke ek ba mi pat na kata ka Dohnud ka ba sngosi bat ka bayam nginyo I baka ba mi nang ta
kalong bang yo ya ka jingkmen. David yo ya ka jingkmen penyu ia ka khot ka bakhat ar jo ka sam ka basan phuwe hang tu penyu I kumno tu ai pat hangai ka jingkmen ka jingpen jong me but tu ka shane nga da ka Mynsiem ka bakulot piem David yo pat ka jing ka bathamai ka jing ka bathamai ka balong kumno ka jing ka bakamen ken ka bakamen ha U Blei jong ken but bun nangingi angnot ya kata ka jing ka bakamen Hindris ngosi pat ngim yo eka namar bang ngim tep ya kata ka lenti sya kata bat ka baaru kata ka Dohnud ka LWET ba ka basngosi ka penmi pat ka penong pat ya ka jing ka jongi bangin yo pan ai ka jingya ro tang yo U Blei jongi bala pen bala sayangi na kita ki pop ki ba la ban yangi ki ba te ki bala khom yangi pinyu yo David ru haka khot ka bakhat sao bakhat san jun ka sam ka basan phuwei pinyu bu ong kumno tu pelat yang ana ka jing bet snam a U Blei me U Blei ka jupen janga ti uthliet janga on rai jam syapang ka hok jong me atrai tu ple me kir myang shintur ka janga te ka shintur janga kan pen pau ya ka jingaro ka jong me ye mu don David unang banya ro pat yo try hadin bola yo mat ya ki pop ki jong mangiru Blei don bon nangi ngim na ban ai ka jingaro shau try nambang ngim pala yo mat ya kata ka jingbha ka jing sbun ka jong ha ka jing ka jongi ladang ngim pat yo mat to let akmat jong mangin yo mat ki jingbha be nang ban ai ka jingaro tangi bat ka balai kata ka Dohnud ka LWET bat ka basngosi ka penmi dan ka penong yangi bangin hikai dan ni bangin snengit kentulam kita kiwei ke beya ta kalenti ke basniu sya ka jingpen ke jong U Blei penyu David ru ka khot ka bakhat lai wong kumno jakan ka sam ka basan phuwei wong kumno anda kum tangan hikai ke lenti jong me ngi nok palat bat ki pop at pen kala sya me yam U David kata ka Dohnud ka LWET ba ka basosi ka jong ka penong yu bo un hikai kiwei pat un hikai kiwei un sneng kiwei ba ya ka lenti ka bakhuat ba ki de ban yat ba ban ka mon ka bakhuat ka jong U Blei bat bon nangi pat akini ki por ngimla ban hikai ki wei ngimla ban sneng ban kentui ki wei na maria la dia swaru impadi omat ya kata ka jingai impadi omat eta ka jingmap na kita ki pop ki jongi nadangi longkum ta to ai mengin shem ka senjam bangin yo mat kata Jingkyrkhu jong U Blei bangin ailam ngin hikai lam shaki wei nakini ki baroh ngin yo ba ka Dohnud ka LWET ka pen ba ani ka pendap ni ka pen thamai ni ka pen pai restoration ngi ong ka Ktien pareng ya kata ya ka bangila do no na ka jing ka jongi ngi yo mat ki Jingkyrkhu ki jong U Blei ka jingsuk ka jingkmen bat ka jing ka balai luot ha U Blei jongi ka shong hanga bar ha phi pa ken benta ladang ngila so thu ngila le pop ngila kloi ne ban pediang ngila kloi ne ban shem ka jingket khli hala die ban kala ka bamon ngila shem dem ka sen jam bangin yo mat ki pop ki jongi bat ngila kloi ne ba U Blei pen thamai ya ka jing ka jongi ka baman la kasi ka Dohnud ka LWET bat ka basngosi ka long ka taken ka jingkieng ka bangila ban kam sya kata ka jingpen ka jong U Blei ban map ya ki pop ki jongi ka long ka jingkieng ka Dohnud ka LWET ka pen soret ila dia ka pendam ila dia ka long ka jingkieng bangin net chote U Blei jongi u bakhuat u basngor bangin dan ka jinga dei ka bajan bat banum sngo ba ki pop ki jong phi ki kraw dan ki ret ki bayo ki bari U Blei klo ban map ya kita ki baroh Mynsiem ba khu jong U Blei ulong utaken unong pen kendo ya kita ki pop ki bangi ngala le ko unathan ru wan how David pen so thu U David u so thu ki pop ki balale mangiru ladang i so thu Mynsiem jong U Blei pen kendo po jongi ta ki pop in tungin long ki bal kloi ban maria show Blei ban pan ma ban plai ki pop ki jongi bingin yo ki jing map bingin yo ki cepet mai ha ki jing ki jongi ka baman na kasi to ai bingin num ya krisum dan dengan num ya pen ya ki jing khuat kristan ki jongi
bat kani ka pop ka bejersi ka bejelai hakani ka perthei baroh kawe penyo I ba u hakashiti ka beningkong jeng Yohanes kelanong ka beningkong ka khot ka bakhandai wong kumno ladangi plai ki pop ki jongi ulong ubayai ne bat ubahok ban map noi kita ki pop ki jongi bat pen khot yangi na ka bam hok baroh to ai ngin net klop UEM U Blei jongi u kner ki ki jong u kum ne u ap yangi lanu bangin net ban mare ma bo u kloi ban map ye ki pop ki jongi ma u kloi ban pen khot yangi na kita ki pop ki jongi tungin phet yap no kum bo ong upol hakasithi ki jong u skin nong rom ka nong ka ba hnrio ka khot ka ba apulai wong kum no to phet yap no na ka pop namar ka pop ka long ka bai nong ka jingyap ken yet phet yap no na ka pop to ai ngin nong yap ha ka pop ai ngin nong chak te chak khum ha ka pop ndi ngin phet yap kum bolong u debet phet mare na ta ka pop u la su thu bu la le mungkin mari U Blei uban pen khut uban ai ngi ga jingem ka ba thamai ka shong hanga ba rapi kumno wanum ai bangin don ne ka Dohnud ka ba mutlop wanum ai bangin don ka Dohnud ka ba sotnyo wanum ai bangin don ya kata ka Dohnud ka ba sngow he ka ba sngow meng wanum ai bangin don ya kata ka Dohnud ka bam tip ya ka pop ru ndai to ai bangin don kata ka Dohnud ka ba LWET ba ka ba sngow si ken kana ba U Blei Un lao no ya kata ka pop ka bate ka bakhom yangi wanum ai bangin long kimrao ka jong ka pop par ha jong usoi tan u blong pa jong ka jinglam le to ai bakani ka Bible study ka ni ka janmit ka ba menta kan plet ki khmat ka jong kan ya rap nga ba dia phiru kumno bangin yet yala di kumno bangin nang ban net pat sa shisien ha khmat ka khet ka jong U Blei bangin yo mat ikita ka jing map ye ki pop ki jongi to ai ba kan ne ka janmiet kan nong ka khubor nga ba dia phi ka ban ai boringi ka bang nang ya ka jing em ka jing kristan nang nish khaman in ya ka bor ka jong Jesus Christ ba krishaningi ba ai boringi ha ka jing em ka jangi ka ba man na ka si na ka benta ka buram ka jong Blei